Batisi TV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, dan Maxi Sports Scooter Aerox 155. Sitting MLA John Kamau That Raishan Constituency Ubadairu Menteri Kesorkan Jila Uba H Brolding Nongsiet Hakalai Trik Rumpang Arjar Pulai Ulalai Bentep Kerteng Ladia Ahmad Returning Officer Ha Office Jong Deputy Commissioner ke Eastern West Casiles District Ban yakuni election na Mount Hat Raishan Constituency Naka Party Joka United Democratic Party Hakawat Kabalai Persya Ikisawat Ki Kertong Na Kiwepat Kiseng-seng Perthai Bakan Thob Ya Arngut Kilong Kemi Uba HB Nong State Hang Jika Keren Bagi Lapatai Kubuar Laong Ba Kini election Kaba Mentah Kandai ke election Kaba Kamsuk Ya U Ban yakun Namar Kibabun Kiri Orang Ba Ki Kertong Kibarim Bat Ki MDC Kibarim Kibajile Persya Ya U Haki election Kibaladep Mentah Barok Kilawan Ban Aya Kajing Kersian Ya U Kwa banding election ng sasisin nakadaw basibun ki kam hal ka jong ka konsumsi kidang bun ki kam bang ade ban pendap bakatong jong ka parti bat nga UMLA kidang don bun namar hapo ka motorsan blok pajungi kidang de ka motorsan badang thamai kidang don kamru banwara ya ka college nang ta banwara ya ka blok CHC hapo lo ka jong ka blok nang ta su ngi wa ban airu ya kajing nang start namara ki kun samla bangi nang seng biang ya kan ka coaching center hapo kensi ki kampun roi ki maladep balale ha kini sansnem maladep ki babun hi na ka root sektor mo kum ka konstitusi jungi le padang sadin ngaladang tresitom bat ki babun hi ki snong ilala ban pendep bagdan don katu kat ne tili ki snong kiba ngimpala pendep kane kade ketong ladang job sakane sisin ngala ban pendep lut no e kibaro na ki PHC jungi kiba pro sekata kum kamaroj PHC kadon tang 5 fedet kunci PHC ru kadon 5 fedet nang ta kamaria PHC ru kadon 5 fedet mentah kane kenti ngilala ban penyo baro lightly ha ka 10 fedet bat kum juru ba ki kam ke bangale nakaliang ka sport department ru ngilawan ra ki sitting gallery ngilawan ra ru na mentaka basketball hapo school bat kumju ru sibun ki school ngalawan ra kum ka ADB nang ta ngalap nyo ru ya ka scheme na ka state share na state scheme ngilap nyo ru khamtam ya ka scheme na po ka NEC kamba khat santli e ki school ke balai phulak ngilap nyo halaka jong ka constituency bat ki babun ki kam ngilale bat ngilap nyo ru ya ka motarsan blok pujungi ka ba dang sniu kompat don ru ka hall haba kisong committee ngilap nyo ru ya ka hall bat ban penmaharu ya ka tu blok kuma arklur nyo punyo lak haka jing sngu jongate ngatrai kene arjar pulai nga khamsuk ban compare yu arjar khat lai lene khat pra kane ar kulai kede ka sin ka baning kong mo ba baro ki nongsan riurat ba jong ka matrasan konstitusi ka baju persya yang abro sekata bat ex MDC ru baro kini kilawan kesan ya ka parti kujungi bat sibun ba ki riurang ba kadi kasin ke baning kong ba baro ki parti ke ba ki riurang ba ki wan ban join sa ka parti UDP kujungi kasan sa ka parti UDP kujungi ha kane ka kenti ke ba menta ngiyo iba ka don ka chance wat ban yo bat ya ka sarkar bu ngilala ban penyeng ya ki kandidat hadu saupo henry utli ki konstitusi ngatrai kala dei ka sin ka ban kong ru ba bun tam uba kwa ban apply na ka tiket UDP namar ka deiru ka seng ka ba rulum ka ba hep tam ha kani ka kenti ka ba menta bat ngangai ru ha kani kenti ba menta baro ki briu ki angnut ba nginyo let dia ka government ha kani arjar kolai namar baro ki pai ba ki lakwa ya ka seng rulum ban yalam no halu jong u chief minister ru ubadai u kasi